ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Namar ka jing o jing nam jong ki palba ne ki babun telikis nong ki bahap hapo ka raj madan kerdem halor ka jing sneo shaba palat jong ka surok ka bajrong ko bakhandai kilometer kad hadu bakala bu jing e ki palba ka lait kawan barakara ka rong ki palba nong song snong lembat ki nong nya kali mat kumjuru ki kinhon seng bhalang haka arpu saw tarik ubunai nailor arajar arpuwe kilami palba ban maramot hi ya kani ka surok namar ka jing e no ben bat ka jingle mena jong ka sarkar jilla kani ka jingmi jong ki palba ka dairu lingba ka jing simkhia jong ki nong elam ka raj madan kerdem ki bakan thob yo ba pi makdo ubadeu acting sordar bat uba amber light masharing ubadei u executive secretary jong ka dorbar raj badru working president jong ka ribhoi students union ki balalum ni ki palba nadu ki nong nya kali ki palba nong sok snong ki badon ka jing sngokhia bat ka bensi man penbha ya ka ni ka surok bat kumjuru ki kinhon sang bhalang ki bakin thob ya ka KSU Northern Border Area bat ka RBSU nakaliang jonga ko executive secretary jong ka dorbar raj madan kadam pada juk for working president jong ka RBSU asal pun ai kublai kerpang ya ka dorbar raj kamtam ya saudar badan burom jongi ba pi makdo di balala penlum banlang akan resmi ko banta banyani paiba mamarmot nam ta jong surok de asal ban pempah kan ke por kelong pa kani kadi kesin ke banengkong haka la no bonong hakarta ke jonga ba de haka kenti ke jong uni saudar bamta balala ban lum banlang ban le ya kani kam ban marmot ya kani ka surok nandu da bormbong sedusha kerdam de nakaliang kaya jonga ngasngo ban ai ku borom ku bakrau kamtam ya borok ki rangba snong ki balano senyang ki balai don benta hapo kanika jenlum jenglang jong ini saudar jong de ngasngo ru ban ai ku blai kerpang ya ki riurang ba ki bala don benta banok senyang wala kamdei ha ka pau rade bari ro sngo ban ai ku borom siki baki dang yo ya kamer ke bakot ke bakia bidang la susu ban syakri kambahan namta kan kadong bat katang jungihi prok we akan kepor haju kepor ngasung ban ai kublai kerpang ya ka kasih student union ke balayawan ban kersan lem ini ka dorbarai akan kepor ban yudun benta ban mi syakmat dak benta kajing e jong pai ba te nagaleng jonga ngasung ban pau syakibor ke bahlor akan ngepor pemerintah para kejuk por bandawa naga sorkar ba kade ban marmot no ya kan ka surok kejungi nadu na borembong ter sedu sya kerdem kenang ba kanomi kejinge haki pai ba kasih student union ni pau ya ka jung kublai ke ba sikade ya ka dorbaraj lang ba jung sodar bat ki nongkit kam hapo jong garat lang kedem circle bat kiwe Isnong gi balami pejba ha gede kesini na ka benta ban marmot yang ne surok kumbang hitip ka sorkar ka ju perta borbor ban penbha ya ban pensuk ya galit kawan ban kentiu ya kayo kokot jom pejba ni smuthu ba ban hitip syai bau surok udai burlum jong kayo kokot ndrei ke ga balaja agini ki snong gi jongi ni ka jing sneu ku jong surok ka ba hai benta ba hab baniat tang sipo arpoimit ni habaniat kumar kenta pi gi sakhi dal jong khmat bat kene ri tang jing sedang jong kesur jong ki pajba ki nong sung snong wilamat ya gini jinge bat kidang don ki wei pade ki surok ki ba la sneu hadu kata ta ladang ipet napo kan nong thmai kerdam syakhnduso bomla syu baniat kali hadu menta nangta nyinpet napo kerdam syamop seng bat ki wei ki surok ki ba la sneu bat ladun kam ban marmot no ki lese long ba jong ni gesni kan long ro ka jing tersutia ya ka government ba kan pai khmat na ka benta ki snong ki bahap ha kinong kendong ban marmot bat ban pendap no ya ki jingkular ki ba ka sarkar kalong ba kane de kwa ya ka mekalea ka batmai ki ngini in kerman skam ba long ba jong kane ka jingmi jong ki pajba kan tersutia pada sarkar bahkan marmot mardor ya kini surok ni ki benta ki ba lakta palak nagliang junga ro ba slong ro nga
apil siya sorkar kani siya department ka DP ya kani ka surok bakin sobahaban pentre no mador ya kani ka surok hakaba melu malakat kum gajing tip ko jongi kala don ka jing penmang nang taw ni surok ka jing tentu golong ba sobahaban le kham kloi no markum mangi ki rabas nong ilaya no senyang nak benta ka jing put palat jong koi ba jongi kum kita ki ba syong hakasuki hapo jong kisnok bofer ni don ka jing itli namar kata ni apil ya ki department ya ki minister badi peru ha bede ber jong ne suro ba haba ngila benset ya pi pensyong ka syu ha ka to ka syu long ba ka ju ka jinggit kli ba pen kit kli lang nak benta ka jingbit jingbiang jong upai ba hapo ka dong ka thain ka jungi bat ha ka jala jungi di bro lor yang kanya ka jingte jungi yang surat ba hapo ka ra ulang kerdam ba na bohormbong sedu kerdam bat mau sen umur ling kerja Peniso ia kini kita asli kisnong jong karai medan kerdam bak kunjuru bak penis ia ki saukli kisnong jong karai udan dia lor jong kani kita ke Sophia bat da ka jing snow try laga jong kakam kum kinong sikar jong kani karai medan kerdam ha kemi i jing jing genjar jong kipai ba akalai kawan namar ba ke jing kompolat ne surok mentala laisnem sosnem ke bangia tendu omdon ke weru ke bangi omdon bayarat ini dan ke kumta nagal yang jong karai nyelarai da ke dorbar jong karai ban repair no dokta ke kumta akan ke por ingkong ngasno ban ai kule ya baro kirong ba sno jong ke karai ba sabar jong karai 17 no pilang akan ke sini ha ka bangila ban pelong ya kini jing fight ba iya ni kan ne nyeladon kumba ars pak tam kinong trainer ki kinong kita ter kini ya kini dia kene ka jing sni ujung surok na kaliang ke jungi ka de ka sinjam ka benengkong ke jungi ban lam nanti ya ka nuksa ha ka ba ni ki ba ni dei ban yarap dalade yalade na ka bentau poi ba ni dau poi ba na ka bentau poi ba Yen kami lenti ke jinyarat wal ada ngilayo akisnem ke belalek no usurok babha na kaliang ke sorkar hendrai ke de ke kamram ke jongi pat mentah bisim ke jingkit klik bang ngiru ngidai bandan bang yarap na kita jong kan garai ngari ka ke belang kadalang dia na kaliang jong surda ngan nomdon ke jing keno yano na kaliang kinong hikmat na kaliang sorkar na mar ke de ke kamram jongki berpek ya kejot kapra ka kamram jongki benpe ka rohi kapar na kaliang jong kinong mi khmat na kaliang jong ka sorkar hendrai le se ka don ke jingguna na kaliang jongki kimla ben pimbit pendiang ya kata ngam singu nganom kentho ya na ro hendrai kabangi snow muntah ka de ka sinjam ka benengkong ka jongi bagi le ya kin ka bat om tangkat ne hendrai ngidang ya teng ya kin ka kam ka jongi om tang na betau ban snai ke surok lenti singkin hendrai ki weru ki kampun do hipogarai nginang e tre dau poi ba bat ngini e teliru da ka rai hibro ko pum kinong sunang na kaliang jungal sorda nga bat ka rai medan kerdem baro ko wehi nga karpat sya ka sorkar bat kunjur na ka PW department bahkan pen peglem na betagini ki jungi poi ba ladalong ka bala an penyo no ini kum kajing maramwat no iya surok terki lada kalong kapal